Ngin ym tieng ïano ïano, ngi la long kiba la pynkhreh janai. Phah khubor u President ka ri Iran sha ka ri Amerika. Bad ka jingïapajut kti hapdeng ki lehnoh Hamas bad ka ri Israel ki la ap sa tang ïa ka sngi. Kat nang ïaid ki sngi bad ki ïa ka jinglong jingman hapdeng ki ri ka pyrthei i kumba kan sa kut noh syndon ka jingïadei paralok hapdeng kawei ka ri bad kawei pat. Namar kumba ka paw ki dak ki shin i kumba kin hap ban ïashaniah noh tang ha lade ïa lade. Naba ka jingbym don shuh ka jingïashaniah kaba skhem ba markylliang wat lada ki don hapdeng ka jingïatehlok para ma ki hi. Namar ka jingkwah rhah bor palat ka la kiew stet bha ha kine ki sngi ba lada kumno kin ïoh ïa ka lad ban long kiba halor na kiba baroh. Ym lah pat ban len ba lada khlem ki ri ba riewspah kiba bun ki ri khamtam kito ki ri kiba dang kham duk kin sa kynduh ïa ka sohsat lada kim ïoh shuh ïa ka jingshaniah na ki ri ba dei ban ïarap ïa ki. Namar kiba bun ki ri ba duk ki shaniah tyllilang na kiwei pat ki ri ba kham riewspah ha ka liang kumno ban pyndap ïa ka jingdonkam ki briew ba im hapoh jong ka. Haba phai biang khyndiat sha ka ri Iran, ka ri Iran ka dei kawei na ki ri ba jumlien bha ban kop bad ban khlaw ïa ka bor jong ka ha ka liang ki tiar ïaleh thma. Naba man ka por ka ju kam beit ïa lade ba ka dei kawei na ki ri ba bun bah ki shipai ïada jong ka khamtam ha ka jingdap kyrhai ki tiar ïaleh thma jong ka. Ha kaba lada don mano mano ba wan pynthut ïa ka kam salia hynrei kan thom beit da ki bor ba khlaiñ bor jong ka khamtam ki missile ba shyrkhei bha ba ka ri Iran ka dang buhrieh bad kan sa sei tad ynda kata ka por kan sa poi ba lada donkam ban kyrwit khamtam ïa kano kano ka ri kaba wan mushlia ïa u pud u sam jong ka. Dang mynnin ka sngi na ka liang u Masoud Pezeshkian uba dei Prime Minister ka ri Iran u la kren kop bad kren shai ba haba ïanujor ïa kaba mynshem snem bad mynta u snem na ka liang ka ri Iran ka la nang kham lah shuh shuh ban pynkhreh janai. Bad mynta ngi la don ïa ki tnat ïada ba skhem bha na ka bynta u pud u sam la ka jong ka ri. Khamtam ka jinglah ban ïada da ki bor ba khlaiñ bor jong ka sha ki bynta ba don ki jaka shna missile. Ba lada kano kano ka jingshah wan bom kan jia kin long kiba la pynkhreh janai. Dang ha kane ka taïew ba la dep na ka liang ki bor shipai ka ri Iran ki la pynlong ïa ka jingïakilan met ki shipai jong ka hajan jong kitei ki jaka shna missile kum ka dak ban long kiba la pynkhreh. Katei ka jingkilan met ki shipai ka ri Iran hajan jong kitei ki jaka shna missile jong ka ka la wan tang hadien khyndiat sngi ba la mih ki jingtip napoh ka ri Amerika ba na ka liang ki bor shipai ka ri Amerika ki lah ban leit bom noh ha kano kano ma ka por ïa kitei ki jaka shna missile jong ka ri Iran kiba dang shah kheiñ be-aiñ haduh mynta. Bad dei na katei ka daw ba na ka liang u Masoud u la pyrshang ban maham bad phah khubor lypa sha ka ri Amerika ba na ka liang ka ri jong u ka la long kaba la pynkhreh lada ka ri Amerika ka thmu shisha ban wan bom noh ïa kitei ki jaka shna missile jong ka. Bad pynkut ruh da kaba ong ngin ym tieng ïano ïano kata hangne ha sla pyrthei. Katei ka jingkren kop lypa da utei u President ka ri Iran ngeit skhem ba kin sa ïoh ïa ka jubab tad ynda haba u Donald Trump u la dep ban bam smai pura kum President ba thymmai jong ka ri Amerika kaba un bam smai ha ka 20 tarik mynta u bnai. Haba phai khyndiat sha ki bynta jong ka Gaza Strip, ka jingïakren ïasuk noh hapdeng ki lehnoh Hamas bad ki shipai IDF ka la don mynta ha ka miej jong ka jingïakren, hynrei ka shu ap sa tang lano ba kitei ki arliang mamla kin ïa pajut kti noh markylliang kum ka dak ka jingïasangeh ïasiat lane ceasefire. Ha kaba katei ka jingïaleh hapdeng ki lehnoh Hamas bad ki shipai ka ri Israel ka la dei mynta da ki bun ki bnai, kaba la wanrah ruh ïa ka jingjot jingpra jong ka Gaza Strip hi baroh kawei. Khamtam ka jingïap ei ki mynsiem ba lui lui bad ka jingsakma noh ki briew ba sah ha kitei ki bynta. kiba la long langkñia pynban mynta ha katei ka thma ba la dep jia.